te mentangan ya thu ya kakana syapang gani ka aktres barim kani ka manisha koirala loong ba ukpa ujong kani ka aktres udai uprakash koirala bat ukpa I ujong ka udai ubishweshwar prasad koirala bat lakhai kani ka aktres dei hakari Nepal ha usnem khat khandai spa nyopeu bat ong kani ka aktres kalawan ka ban pule hapo kari India bat hapo kanongba New Delhi bat hakashnong Varanasi hakawai ke school army bat ong kani ka aktres ka doni ka taka jingnang ka jingstart ka bapura bha bat une ukpa I ujong karu une ubishweshwar prasad ubalong ukpa I ujong ka ulalong teng uta menteri rang badu jong kani kari Nepal bat ngisngeu thu ba kani ka aktres kawan ka longying long sem ka babet babiang bat kawan ru na ka longying long sem hakabaya dei bat kani ka kam senshar khadar bat ong kani ka aktres haka jing lej pule ka jong ka hapo New Delhi layo I ka ba ka doni ka jingnang jingstat ka bapura ba bat ka thmuru bat ka juang nuru bakan longkum kata ka doktor ya ka ban sumar ya kita ki brew ki badon kam ya ka jing yarap haka jing im ka jong ki bat ong henrei kine ki jing angnut ki jong ka kila shusep eino namar ba ka dei ka wei ka brew ka ba bha brew bha bat ka kwa bat kala yo penban ya ka ban join kine ki kam ak film bat kala ak ya ka wei ka film ka ban ningkong ka jong ka dei husnem khat khandai spa prop khandai haka film Nepali bat ka kerteng jong ka film ka dei ka pheri behe tala kane ka dei ka film ka ban ningkong jong kane ka aktres bat long hadin nang tapan kala mino bat kala wan ni ka ban rung hapo Mumbai bat kala sedang ya ka ban ak ningkong haki film Bollywood bat kala ak ningkong dei husnem Shehjar khandai spa khandai phuwei hakwe ka film ka bal ai kerteng Saudagar bat long kane ka aktres kala ak shu ka wei ka love story ka ba itanat bha kata ka dei ka akele hum akele tum dei husnem khat khandai spa khandai pusan bat kane ka aktres kala nang ak shu sa haki wei bat ki film bat kala ak bun teli ki film haka jing im ka jongka bat balei kane ka aktres ka ja kan sano na kita kino kershan ki ba ije ki jongka bat long kane ka aktres kala matno ya ka jingpang kansar haka jing im ka jongka bat kane ka aktres dei husnem arhajar khatar kala yo ya kata ka jingkoj haka jing im ka jongka na une uknyang jingpang ubang itip ukansar bat hoj hakane ka video ka badang shudem ngala wanra ikatu ka aktres Sonali Bendre ya ka ba makaru ka yo mat ka jingpang kansar bat kala yo ka jingkoj hoj kane ka aktres Manisharu kala yo ka jingkoj dei husnem arhajar khatar haka jing yakun ka jongka yo une ujingpang kansar bat ngitip ba une uknyang jingpang kansar udai uwe uknyang uba shem shitom ba bangin yo ka jingkoj hoj ki don shibun ba ki brew ki ba yo ka jingkoj henrei bun teng na ki longying long sem bat na ki khot chung ka longying long sem ki ba hapo kari India ladi ki yo une uknyang jingpang bun teng ki tu jingkermen bat kim kermen ru bakin yo ka jingkoj henrei long ba kane ka aktres Manisha bat kane ka aktres Sonali Bendre ya ka ba manga ngadeng suan ra laong ba kine ki yo ya ka jingkoj habaya dei bat une uknyang jingpang kansar haka jing im ka jungki te hakane ka por ka bamta ngam syam ladon shibun ka benta ya ka ban wanra ka story jongane ka aktres bat laong ru ba kane ka aktres ka dei ru ka aktres ka bangitip ba ka dei ka aktres ka ba bhabru ba haka jing im ka jungka bat hakane ka por ka bamta ngam syam ladon shibun ki benta yakban yathu yakane ka aktres bat tangkini ki kantin ki bakhandiat khublei shibun